Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kum shi bynta ban ïada ïa ki kynja jingthaw kiba im bad kumno ban sumar bad ban pynneh pynsah ïa ki ba kin ym duh jait, ka Hima Nongkhlaw lyngba kawei na ki tnat treikam ïa kaba la tip kum ka Environment Cell, hapoh ka jingïalam jong u Syiem Khynnah, u Paiem K M Syiemlieh kum u President bad u Bah Lambok Nongrang kum u Secretary, mynta ka sngi ka 25 tarik u Nailaber 2022, ki la pynbna ba kin pynshitom da kaba tyngeh lada lap ïa kino kino ki briew kiba pynïap dusmon ïa ki doh um doh wah ne ban thang khlaw. Na ka liang jong ka Environment Cell jong ka Hima Nongkhlaw, kawei na ki cell kaba la pyrshang na kawei ka snem sha kawei ka snem, na ka bynta ban pynneh ban pynsah ïa kane ka mei mariang, bad ha kajuh ka por ruh ban pynneh ban pynsah ïa ki doh um ki doh pnat, ïa ki mrad ki mreng, bad ïa ki jingthung ki jingtep kiba don ki khlaw kiba tap, kaba la ju trei shitom ruh na ka bynta ban pynsngewthuh ha khmat jong ki paidbah kiba bun ha kaba ïadei bad kane, namar ka jingsumar ka long kaba donkam eh na ka bynta jong ngi. Te na ka liang ka Environment Cell, halor jong kane, ka ai ka jingmana ïa kito ki riew shim kabu kiba ju pyrshang barabor ban pynjot ïa ki doh um ki doh pnat da kaba wieh dawai, bret bom, bad kiwei kiwei ki lad jingpynjot kaba wanrah ïa ka jingpynduh jait ïa kine ki dohkha ki doh pnat kiba don ha ki wah, kiba don hapoh jong ka Hima Nongkhlaw baroh kawei. Bad na ka liang ka Environment Cell, ka buh ïa ka jingmana bad ka ai ruh ka kyrpad ruh ïa baroh ki riew shim kabu lane ki nongshong shnong hapoh ka Hima Nongkhlaw ba kin ai ka jingtreilang ha kaba ïadei bad kane, khnang ba ngin lah ban pynneh ban pynsah ïa ka jingroi jong ki doh um ki doh pnat kiba don ha ki wah, kiba don hapoh ka Hima Nongkhlaw ka jong ngi. Ka jingleh dusmon jong ki katto katne da kaba pynïap pathar ïa ki doh um ki doh pnat, ka la wanrah ka jingduhnong kaba khraw ïa ka hima hi baroh kawei, bad khamtam ïa ki shnong ki thaw, khamtam ha kiba ki don ki briew kiba don sap, kiba don talent, bad kiba sngewtynnat ban leit sha ki wah na ka bynta ban khwai ïa ki dohkha ki doh pnat, na ka bynta ban die, ban pynlong ïa ka kum kawei na ki lad ai kam ai jam, bad kajuh ka por ruh na ka bynta ban bam ïa lade. Te ka jingleh dusmon jong katto katne ki riew shim kabu ha kaba ïadei bad kane, ka la wanrah ka jingduhnong kaba khraw. Te ban pynneh ban pynsah bad ban pynroi ki dohkha ki doh pnat, ngi kyrpad ïa baroh ki nongshong shnong, naduh ki nongïalam shnong, bad ha kajuh ka por ki paidbah nongshong shnong kiba don hapoh ka Hima Nongkhlaw, ba kin sngewbha ban ai ka jingtreilang bad ban ai jingtip ruh lada don kiba kum kine ki briew kiba shim kabu ban pynjot ïa ki doh um ki doh pnat. Bad ha kajuh ka por ruh ka mana ïa kito ki riew shim kabu kiba ju thang ïa ki khlaw kiba tap ban pynjot ïa ki. Namar ka jingthang ïa ki khlaw kiba tap ka wanrah ïa ka jingduhnong kaba khraw ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi, khamtam ka pynduh jait ruh ïa ki jingthung ki jingtep ha kaba ïadei bad kine ki syntiew khlaw, ki dawai kynbat kiba lah ban ai ka jingkoit ka jingkhiah ïa ki briew, ki doktor kobiraj ki jong ngi ki ju pyndonkam ïa ki. Bad ka jingthang dusmon ïa ki khlaw kiba tap ka wanrah ka jingeh kaba khraw ha kaba ngi lah ban duh noh ïa kine, bad ïa ka jinglong kyrpang jong ka mei mariang ha kaba kan lah ban pynheh pynsan ïa kine ki jingthung ki jingtep kiba U Blei u la ai kyrhai lyngba ka mei ka mariang na ka bynta ka jingmyntoi jong ngi kum ki khun bynriew ha kane ka sla jong kane ka pyrthei. Te na ka bynta kane ruh, na ka liang ka Environment Cell jong ka Hima Nongkhlaw, ka mana ïa baroh ki nongshong shnong hapoh ka Hima Nongkhlaw hi baroh kawei ba kim bit ban thang pathar ïa ki khlaw kiba tap, khnang ba ngin lah ban pynneh pynsah ïa ka jingdon ka jingem bad ïa ka jingriewspah kiba don hapoh jong ka.